Menteri katanat puli puthi ubala kamen rumbui ulakintu ya executive member ka KHATC ubadiru MDC kamautat Rashan upawal Soklan banmang pisa na ka scheme MDC jong na kabenta ban maraman bat pentamai ki yeng school ki balajan da kabakentan iki jingkeno badan silyang hakamang pisa ban maramat iki school ngamtip mano bapenmi ya ka jingkeno bat halor kano kanong rim kumta ngamla banjubab yaka Henry nadu usnam arjar khatra ila bu yaka kum ka jingtmu ban maraman bat penthma yaki yeng school kum shibanta jong ka thong jongi ban ay ka jinghikai ka babhasha ki khna school menta usnam ila banjur ban maramat ikitu ki school he ki bala punrung ha ki shispa prapun riu tri ki school he hakasnam arjar khatra urumbui ula ong ha ki nong thok khobor hakasni balang haba jubab iki jingkeno jong usoklan uba rumbui ula ajingmut ba u em KHADC upawal soklan udai ban pendan kam ya skim MDC jong nakabenta ban maramat iki school takbaong kum u MDC ru udon la ka jong ka skim ban maramat ya ki school kumta ula dai ban mang pisa khambun Menteri ula penpau ya kajing persang jong ka sorkar dakbaong ngila a jingbet ya shispa prapun riut liki school hapwa ka mission 4 bat kani kandang yai biteng idang persang kat bala Henry kadai ka kam ke barang ya syakman urumbui ula banjor ya kajing dan kam banya trilang dakbaong ngakintu ya barok badan benta banya trilang bat ka sorkar haka jaka ban keno tungin ya ro ya kajing temu jong sorkar bat ini trilang nakabenta kajing mentoy jong ki samla puli ulai khuble ka jinglong nongalam jong Menteri rangba ka jalau Konrad ke sangma da ka baong lada omde Menteri rangba ka jala ngidam shumlala ban pen urlong ya kani ula penlong ya ka puli puthi kum ga jingthmu bakong santam bat ngidang yo i ki jingmi urumbui ula kerpat ka jingat li da ka baong tungin kyar na ka bak daukti bat ya trilang na ka benta ka puli puthi ha ka jala kajing mentoy kalong nakabenta ki samla puli om nakabenta ki brushimen keno tengam yo i banam tip u tau ba keno hakum no keno ya kata tengam la ban jibab ya u and from the day 2000 nadu arja khatra ngilashim ba ka education ban penthamai yaki school building ka de ka we na commission ka jingi ban aji kai khna tengi kat bakila ni persyang bahau snem sispa prapun riu klik school kentup yaki bala kiba at yaka stream ki high secondary school ngila sanction bat nginshna te inamla bandet te MDC rudan lagi jong ki skip ki ban shna ki school tu la dei ban mang pisa khambun kum MDC shagita ki school ki pat dan te gina le sarkar ka bangila it is a work in progress ngen persyang ban le ya kan pilai ihi kan ne ka de ka mission 4 phase 4 ka bangila ya ninang teng shushu namana do basdang arja khatra habang ya shong meeting bat chief star nak benta bakum no ban pe mar ba ki pun ki school ki balajot tingi layo ya ka approximate estimate ka bangi dan kam ka ba arjar klur tam haka to ko ban shna school thamai tingi tip bangi namla ban shna ban le sinde baro de chief star uang yangi ba we have to start somewhere. That's why mission 1 have started and now menta ke ka bangi sanction sispa prabhuti school ke namta ka mission phase 4 kandang ya syakman tengah kerpat ya baro ke stakeholder banyak snok tilang bat ka sarkar bangin le ya kabadan kam tebat ka bakongsan kalong ba ngihap ban hak jaka ban keno ngi ban appreciate ya ke bak sarkar kale bat ngin gently ngi de ban ayo mar kaman to yengi bang siap kedau kti iwe ni hap ban trilang kata ka de kwa jangan ba ka jing mentoy kam de nak mentoy ka jing mentoy jong MNA no MDC nak mentoy jing mentoy minister ka de nak mentoy jing mentoy jogi khun ki jong tengah khat sumbaya paro to ni trilang bat ngayo i ba hapo no chi sa jungi ladam de hidau ko o neu chi star ba menta konrot ke sangma tang kini ki bang yo antaro nginam yo sanphut likisnem kiya
kanu teli ki school ki ba yo su yo kran nang tu nang ne de man tang le yo ban le sisin le kat ki ba nang de te nginom ni snap ya ka ji ot ki breu hundre ngin le kat kum ka capacity ka jongi mangidan kam ban siwi ki tulok la ni hi syong ba ka de syong ba konrat ke sama bala in ban buat apisa nalor bangi ras ngi pengki ka tulok ki ad hoc SSA ka ba kta yangi nakan rius pa tam klor sa ka praspa ad hoc klor tam ta kan ka sektor nalor kata ngila seng ya ki engineering college ngila seng ya ki university ngila seng ngila seng ya ki medical college ngidang la ban renovate kanne ka long ba ka long kum ba ong ching sar ka sen ka banong kong ka ba ushim ya ka jing smai kong ching sar ong ba education is a top priority ka ba ka sangga ma khot ki tong in me ka ti we tong in persang kat kum ka bor ka jengi bangin le ya ke ba hatam nak menta ka ka ecosystem education ecosystem hapo ka state ka jengi